Yaro you try sachisin pat hakani kapor ya kabang yopat ban ya kren bat ban ya pelet jimut lingba na kaktin ga jong blai ngangis kam dai lamba ga jingkir khu ga jong blai kabang dang la ban pelet jimut bat ban ya perkat na kani kaktin ga jong blai ba kaktin ga jong blai ka pun ken mau ga jing em ga jong a bu jong pi ba ha kita gi ski jong gi jing jar pin sa yo sngo shapang gi thma ong ga kaktin ga jong blai bat pin sa yo sngo ru ya ga jing knyu juman ong ga kaktin ga jong blai bat kita ga kenja ban reu kan yang yale bat kenja ban reu ong ga kaktin ga jong blai ngam tep kan ngot nap deng jong pi kibala yo sngo japang kani katma ngam tep kan ngot na pneng jong pi kibala yo sngo japang utau jumain ngam tep kan ngot na pneng jong pi kibala yo sngo japang kata ka jingele ka kenja ban reu bat ka kenja ban reu kwa ban pen kan mau pi kani ka por ling ban ka khtin ka jong blai ka don ban pen kan mau ha ka jing em ka jong a pa jong pi ka ong no marcus ka no ba khat lai ka khot ka ban nyo bat ka ba pra ka ong kum nem henry haba pi yo sngo japang kitma bat ki jing bana kitma wat kuslai pi na ba ka dei ba kine kinlong Henry kabakut kampat long Nabaka kenja benriu kan yang yele bat ka kenja benriu Kahimaru bat kahima Bat ki jing kenyu juman kin long habun ki jaka Bat kin long ki nem sneo Kine ki jing sedang ki jing jenjar Ong ga ksten ga jong blai hang ning yo i lingba na ga ni ga ksten ga jong blai ka ba pen kan mau ha ga jing em ga jong a ba ga jong pi ga ksten ga jong blai hang ne ga ong henry ha ba pi yo sngo shapang ki thma bat ki jing bana ki thma wat khuslai pi ong ga ksten ga jong blai wat khuslai ha ba pi yo sngo shapang ki da ki thma ye ki ga jing bana ki thma ong ga ksten ga jong blai yo le se don na pneng jong pi ki ba khuslai ha ba pi yo sngo ye ki ga thma kham tam le ki ga ba ja ha po ri india bat ga pakistan yo le se pi khuslai ga jing em ga jong pi yo le se pi le kum no pi la perkat aga jing imju lada ki Pakistan ka wan ban thombor ya gane ga ri ga jongi yo le se pi don ha ga jing ko slai ga jing imju pi ka kten ga jong blai ka pen kan mau ba ka dei gine ke e baro kin long henry ka bakut kampat laja ga kten ga jong blai ka bakut kampat laja ka ne ga dei ga jing sedang jong ga jing jen jar ga kten ga jong blai to tip baga ne ga dei ga jing sedang jong ga jing jen jar ba ha kita ki ski jong ga jing jen jar ni yo sngo ya kita ki jing knyu juman kila dap ban ja kila dap ban long kan nem sneo kala dap banja sangani ke thamang yo sngo ha ga ri ga jong yi menta yo le se don hapning jong pi ki don hapning jong ga jing kuslai ga jing em ga jong pi pim don kam ban kuslai namar ka dei ba gine ke ek baro kin long ong ga kten ga jong blai namar ka ne ga dei ga jing sedang jong ga jing jenjar to tip ya gane ga wei haba ga jing sedang kala donam ki jing kut ru kala jan ga kten ga jong blai ong habau ding dam boro sedang ban kilong to tip ba ka liur kala jan ka jing wan ga jong try kala jan de namar kata ha ga jing em ga jong a ga jong pi lada pi la yo sngo shapang kata ga jing bana gitma lada pi la yo sngo shapang kita ga jing knyu juman lada pi la yo sngo shapang kata ka klam lane kata ka nam sneo ko bangi ong tolong gi bala kre ka jing em ga jong a ba yong pi banya kendu baru try tolong gi bala kre ka kten ga jong blai kala nang ban pendap man la ka ski ha gi ski ga bangabat ping em ka kten ga jong blai kala nang ban pendap ka jing kali galong hato pila pen kre em ga jing em ka jong pi ngila pen kre em kata ka de ga jing kali namar ka kten ga jong blai ka nang ye pendap ka kten ga jong blai kam de ka kten ga ba kam kai ka kten ga jong blai kam de ka kten ga ba shu tho kum to klem urlong ka kten ga jong blai ka de ka kten ga ba em bat ka kten jong ga jing shisha ka ba pendap kat ba utrai umut ban pendap pendap lut compare la pikala ba mut la pim sham kala ba mut henry ka kten ga jong blai ka nang yai pendap ka jing kali galong hato pila pen kren am la ga jong ga jing em ga jong pi la da pi don yo trai ga jing em ga jong pi kam don kam ye pi ban shep tin kam don kam ye pi ban shep tin la pi don ha ga no ga jaka la da kata ka thma kan jang ong pi kam don kam ye pi ban shep tin namar pi don ha gi thap nyang gi jong trai om don mano banut ban le don bor ya ga jing em ga jong pi haba pi don ban utrai pi don ha kata ka jing ya da namar ma ulong uta unong yada ga jing em ga jong ab jong pi namar ka kten ga jong blai ru ka ong shisho na ka kitab sam ga jong david kala nong ga ba art play ga khot ga ba saw pin lap ka ong kum ni shisha la nga yadru ya ka them ga sirngeu ga jing yap ngan om shepting ya ga ba sneo namar me don ringkat mame bat nga uding do bat ushando jong me ki pentingan yang uang david de namar ga ga jing em ga jong ab jong pi la da pi yo sgo ye ga tmaru pim don kam ban shepting haba pi osngo ya kita gijing knyu jumanya gijing im jupi pim don kam ban shepting haba pi osngo ya kita ka klam gijing im ga jangpi pim don kam ban shepting haba pi osngo kata ka kenja ban riu ka yeng yele ban ka kenja ban riu pim don kam ban shepting balai namar utrai ulong uding do ban ushando haga jing im ga jangap jupi yano pin shepting la pi la don yo trai gijing im jupi pim don kam ban shepting de namar kata david ong lang hayat atem ka serneu ka jing yap nganom shepting ya kita ka besneo namar me
dan rengkat batnya melong mame utau dingdo batu shando ujonga bari bo badai nga de namar kata ha jing im ga jang abjo pimdan kam man syapting ya kata kai barok ke baja saudong ha jing im ga jang pi hendrai kabadon kam yang aya pi galong bangin don de yang trai ha jing im ga jang abjo pi ko ki para syakri bangin don yang trai lala klem trai ha jing im ga jang abjo pi ni don ha preng jong ga jing sier kemen sier amar ngitip bangim pat long safe ga jing im ga jang abjo pi pat don utau nong yada ha jing im ga jang abjo pi hendrai ladang ni don yang trai ha jing im ga jang abjo pi nginom kuslai nginom shitting lada jak at baja lada don bahiar tma lada don kata kenem sini lada kanu bentang nginom kuslai namar utrai lada bentip lupa nama ta jing im ge jong abu jong pi kumau David unam kuslai wala da uhapan yaj aga them jong sengiu ge jing yap umpat kuslai balai namar bu shania hotrai to ai ge jing im ge jong abu jong pi kan shania hotrai ai ge jing im ge jong abu jong pi kan long ge jing im ge bala pedang yo trai ka bala pedang yo jisu ha ge jing im ge jong abu jong pi namar jing im ge jong abu jong pi ka jing im ge ba klem utrai nganut ban ong ipi kalong ke jing im ka badap apreng jong ke jing petwir ke jing im ke jab jopi ngidang klumar jing mut ngidang shepting habawan ke baro ke jing im jab jopi balai ke penlong yang ipi penlong gumta namar bang impat don yo trai impat don ni kata ke jing chen ya agos kam ho trai yo le se don apreng jong piru ke bala apreng yo trai hende pidang shepting ngakwa ban kentulang ha ke ni ka po ba pim don kam ban shepting ba pidlak don yo trai kabadan kam kalong mengin penkrek bani keduk baru terai namar habaki kilas dang kita kisngi jong jing jenjar kabakut kalajan kala hajan palat kabakut de namar kata kadon kam yang ai pi ban long kibla ridi kadon kam yang ai pi ban long kibla penkrek ka jingkeli go bala kelin nadu mene namata ka jing em ka jonga ba ka jong pi hato ngila penkrek am ban ya syam baru terai ngila penkrek am bani kenduk baru terai ka jing em ka jonga jong pi ke barok kilas dang ban pendap kila dang yai pendap nang kani ka khtin ke jong blai namar ka khtin ke jong blai kam juthok ya ka bala kren lada pinget lada pinget dap shuto hende ka khtin ke jong blai kanang yai ban pendap lada pim don yo trai ke jing em ke jong pi ha kata ka jing wan ke jong trai gila long gitu bala rem lupa pim la ban let shok pa lai tang no trai namar ka khtin ke jong blai na ka gospel jong yo anes kal nong ba khat saud khot ban reong tu ong anam don bala ban wan shok pa hende lai tang danga de tang no jisu pila ban let shok pa de namar kata pedang yo jisu la pimpat pedang yo trai ha ka jing pedang no mentang asing wat bu teng pedang no mentang asing namar pidon kam yo trai ba pinnom long kita gibreu go shepting aba trai lo yo ka jing em go jong pi utrai un sumar bat un ri un dai ka jing em go jong pi kumbau David shepting kumjoro ta ai ka jing em go jong pi kan nom shepting namaru David ushanya au trai nom shanya ala de unam shanya a kita ki situation ga jing em go hene ushanya au trai de namar kata shepting de namar kata ha ka jing em go jong pi ai kan jakat wajah ha ka protai hende ka badon kam kolong ba pi pin don kam ban pen krek ga jing em go pi ba pin don yo jisu ga jing em go pi ba pila don yo trai ga jing em go jong pi wala da pi osngo ye ga gitmaro pin nom shepting haba pi osngo ye kita ga jing knyo juman pin nom shepting haba pila tip ba kita ki klam kila jabat ki badang wanru bat ki badang kam trim ru kidang wan nang nesha khmat namar ki sngi jong jing jenja ki badang kam trim bat ki badang kam shar kai kidang wan kini dei tang ki jing sedang ki tang ki jing sedang hande ka bakut kampat laja ong ka khtin ki jong le habang nang don tang ha ka jing sedang tetep ba kini kimpat long ai ngimpat poi tang ha ka middle ki jing jenjar kidang bon ki bawan de namar kata pedang no yo trai ga jing im jopi wat buteng ba pinang la ban yeng yele ba pinom syap ting ye kini ki jing ki bawan ba pin pen skam ya la ka jong kanong rim ga jing pi bat utrai namar klem utrai ga jing im jopi yo se pin long ki bakelon no la klem utrai ga jing im jopi yo se pin sya rat no na ka ne ka eryong lang thari ka bawan na ka diang ban ka mon de namar kata pedang yo trai ga jing im jopi wat pen ngong pi kat badang biang ka pot pedang yo trai ba pin yo ga jing pen ba pinom syap ting ye kita ki jing ga jing ila bawan na ka jing im ga jong pi bawan na ka leng saudong ke ba pi osngo na ki skor ba pi o i de ga jong ni kumat ngis kan pi osngo ye ni ka khtin ga jong blai ai bo blai un yo un persla ga jing im jong pi ba un yalam ga jing im jong pi ba un ri kendong ya ga jing im jong pi ka ba pedang ni yo trai ba kum jur nam ta ga jong pi ki bom pat pedang yo trai la pi rai kot ka ni ga si ban pedang yo trai blai un yo ban thau thmai ga jing im ga jong pi bat pinam don kam chu ban shap ting nam ta ki ai baro shanya hau trai ga jing im jong pi kata kala biang ngis kan bo blai un kut khoi pi to trai un yo ko borong amen